Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor. Kublai ye phi baro kini gilongi khubor bam tagasni. Kading ka bajurpha kalabamdo ya ka yeng jong MDC barim ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC u Fersen CH Momin obade ukhun jong menteri rangba baning kong ka Meghalaya u captain. Kate ka yeng ka badon ha Hawa khana hatura kalasha penjulorjur ha kabakinong pelipding na katanat fire and emergency kilayale persha ya kajingplu. Lajan shikanta syabante lakam yaka la pendon kam saw la ne santeli ki kali penipding ban penjam ya kading. Don bok ba omsyam la don ba mensaw hak te kajingjia. Kate kajingplu ding kalajatang haswa ka porsi tengsngi bat la suba bakadai na kadaw jong kajingthot jong ka boarding electric. Kayeng ka belajar ka ding kadai ka benta jong ka compound ka badon kayeng ka apartment jong menteri rangba baningkong. U Fersen CH Momin udai ukpa jong Daryl William Charon Momin ukun persa jong unong yalam kaliang persha bat uriu san hima sima u Dr. Mukul Sangma. Kayeng tenrai kam syam la syakta ha ka jingplu na lor kata kajaka belajar katai ka jingjia ding ka donru ya kajaka penmi gas. Kabla khot ka Momin Gas Agency. Kajaka kadonru hajan kajaka the umpnyang jongka AOC. Ya kisurok ke balet syah hawa khana na babu para bat bazar lakhang shipon na kabentaban pensung ya kajungya jongki kali perlipding. Syusyu ka boarding syakithan chan mari DC office bat syakithan bazaru ladukut shipor namar kajung pluding ka belajar hawa khana on penbiang biang hadin balayo ya kajungbet na CEO DDM. আগুন লেগে গেছে গা লাগছে ও বিল্ডিং এ কি দেখি লাগছে